U MLA Bahinril samai ke BJP na penthor umkra uba Alexander Lalu Hek ula syak pun kuburam dak AIMS Democratic Leadership Award arja Arpunril ha ka jingalang kabalalong ha Constitutional Club New Delhi. Ka Alliance of Intellectual Minds and Statesmen AIMS kalai itho ya uba Hek halur ke jingno senyang jong u syaka jinglong ba koridor ha ka riti sensyar pat ba bar ka jinglong nongalam ha ka jili san purthai jong u mentala jan lai post nam kinthi kani ka khusnam ka pen iya ka nuksa ba bha ha ka rukom trikam jong u ba Hek kum unong mi khmat bala jit da upat ba ong ukerwa bala pelait da ka BJP ka jela ha ka Henry Trek yayong. Kalau ong baka ni ka jingpun ko buram ka pen iya ka jingjop ka bayai beteng jong uba Hek haki election bar ka jingpun le jingmut jong ka BJP ha ka roi ka par ka bakdop lang ya baro. Ka AIMS kala pen scam biang ya ka jinglong nong ngalam batbit jong uba Hek bar ka jinglong koridor ha ka rukam sensyar ka BJP ki jinglong ki bas pen scam ya ka roi ka par ka baken thop lang bat banyo ya ka jingshan ya jong ki pat ba ling ba ka rukam sensyar ka babha benram ukurwa. Na kalyang ka BJP kalau ong baka ni ka jingyo jing ithu kan ay min siem shu iki dukhat bakin tre shitom na kabenta banwan ra ika jingkala ka babha ha ka jela.